Jong i Babu Austin bad i Kong Edil Shylla, ma ki ryngkat bad katto katne ngut ki paralok jong ki, ki la ïohi ïa ki jingeh kaba don ha kane ka center jong ngi na ka daw jong ki jingbun riew palat. Ba ki ong bun kiba shu ïeng khlem ïoh tang ka jaka ban ïashong ruh. Te kumta ma ki ki la pynthied haduh 100 tylli ki shuki na ka bynta ki paid jong ngi. Ki bynriew kiba sngewsynei ïa ka Balang Bakhuid jong ngi, ïa kiba me la pynshong ha ki khmat jong ki, ki jingmut jingpyrkhat, ïa ki dohnud ki mynsiem, ha ki shkor jong ki ba kin ïohi ïa ki jingdonkam jong kane ka center duwai. Ba haba ma ki ki ïohi tang ba ïeng ki para bangeit ki la sngew shon ka mynsiem. Tang ban ïohi ba ka ïingmane ka la kham ïa ha baroh ar tylli lai tylli ki jaka jong kane ka jaka duwai, ki la sngew ngong ka mynsiem. Ki la peit bad ki la sngew da shisha ba ki dei ban leh ei ei. Ba kin long ki kti, ba kin long ki kjat, ban ïarap ïa kane ka ïing sat, ka ïing sumon, ban ïarap ïa kane ka ïing duwai. Kynrad ba ïeit ba sbun, da ka jingisynei jong me, ma ki bad lem bad ki paralok parajor, ki la ïalum ïa u synñiang u bynhei ban wanrah ïa kine ki shuki haduh 100 tylli. Kynrad ba ïeit, to kyrkhu kein ïa ki bad ïa ki nongleh bha baroh kiba ïarap jar jar ïa ki bad ki bym kwah ba tang ban pynpaw ïa ka kyrteng jong ki. Kyrkhu ïa ki khun ki kti, kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ki, bad ai ba ki paid jong U Blei kin ïoh shongsuk kyrhai sadhai lyngba kine ki shuki kiba ngin kyrkhu mynta ka sngi. To pynlong ïa ki kiba kyntang na ka bynta kane ka jaka duwai, ha kaba ngin ym pyndonkam bakla shuh ïa ki ban rah kylleng sawdong na ka bynta kiwei pat ki jingdonkam pyrthei. Hynrei tang na ka bynta ka burom jong me. Trai Jisu, mynta ngin sa leit ban kyrkhu da kane ka umksiar ka umrupa bakhuid bakyntang ïa ki, ha kaba ki volunteer pat ki lah ban sam sha ki para bangeit kiba ïashong mynta ka sngi ban ïoh mad ïa ka jingkyrkhu jong me. Mynta ka Baroh Lyngdoh dang leit ban kyrkhu bad kine ki khynnah duwai, ngin shim ka Khun bad U Mynsiem Bakhuid.